Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kijuong habapang basitom kibalahe nikirang ba kakam sirukom namar kila ban keren bat pan ya ka habakikwa Henry lada sitom ne pangpat niki kelung kena kisuyam namar bakimpat la ban keren unong san hima wanra shapi ya ka wei ka khubor shapang wei hebrit ubadang arsnem karata ubadon ya ka jing sitom hakikmat haki benta nakadiang jong kakmat bat une hebrit ula shem sitom hakaban pet na yoi ya ka kakmat namar bakadon ka jingka kabali kabala penlong yu ba unduk sendon ya kabor yoi nakani kakmat ya une hebrit natip kerteng yu kumbujo saya dhar ubade ukon jong kakong wilsi dhar ba jong basa ha ompling dong sharum haba persang ban wat banya ya ka jingpang kaba une hebrit uyo kadai ya kabala tip kum ka corneal ulcer ne ka jingdon ki kenja bali baka hapadeng ki kmat haba persang ban ya keren bat ka keme uni khulung ka kong wilsi dhar kala ong baka ne ka apot kabala wan jia ukhon jongka kadai kabala jia nadu kapor bakha yu bat kabala penlong sendon yu ban matla ne yu issue naka wei ni ki benta jong ka khamat ka kong wilsi ka don saungut ki khon bat maka bat ulok kishu tang da ka babelas ngi ban yo bam bat penhe pensam ya ki kho ka kong wilsi kala ya thoru haba persang ban lech sim dawai ni ki jaka ajing sumar ki doktor kila pentip ya ka bakum ka ni ka jat jingpang ka long ka ba ban sumar hapo ka jella bat kila ajing mut bat kintu ya ka ban lech pha sumar syagahati haba persang ban keli ya ka dor jong ka bai sumar hagahati nakaliang ki doktor kila shu ajing kain malumala da ka baong baka jing sumar kan poi amduna ya ka silak tam kumta halor kani ka benta nakaliang ka kong wilsi kalabu ka jing kerpat hakmat ki pat ba ka bakin thup nado ki nong mi khamat nikino kino ki breu ki badan ka mensim ban yarap kin ngobha ban kener ya ki lat jing yarap ne ban senyang naka benta ban la ban pha sumar ya uni ukulung hagaju kopor nakaliang ka kong wilsi kala pentip ru baki breu ki badan ka mensim ban yarap kila ban shupha ya ka pisa lingba UGP number khandai hanyo saw iway saw pra not san iway lani UPI ID yaw bala tip kum wilsi dhar adred okay access kumta ban yo shishu ye ki jingtip ki bakham banya badru ki jing penshai dongin ya sngap ka ka bakani ka longkeme ka don ban pensngo hagani ka por kakerteng jonga dari wilsi dhar kakerteng jong ini ikon pede kada i jo saya dhar arsnem steng ka we kalong kumne ken ma namar ba ngila persang kilat ban lek shim dawai mo kat bangi don ka lat te hakapor badang khaya ini te ngajau i kanya kana kajengka hakakhmat ko jong i kumta te ngaong kanya ki doktor bat kinos ki badon ha po hospital ba kin pek ken
Ti kinos ki ong ba kinsa ajing tip ya I doktor te ki doktor pede kimla ken tigi pha yangi banlet hapo bansara ti ngila persang he tinde ngile hapo bansara pede te ki ong ba ngimla ban semar hangne ki hap ki pha sugu hati tinde ki pha sugu hati te long kumta ken ngi ki baduk ngim don kabor te long ngi keli ken mo persang ban keli ya ki ong doktor namar ngi ditang kinong bala te lesi yo kabun ka jinglut te ka doktor te ka ong kumta he kan ka coba ba iskentin ka ong ba ka jinglut te ka di silang ane silak tam te nga pade long kumta kan ha ka jing sngo ayu kumta te ngala rai ken ba ngam su don lat mo kat kata ka jinglut te ngala rai hi marwe ngong ba ka mat long kumno nama ba uble hi la ai kumne te ngong la suhun la ka hunno ken te handai lesi mo ango ba yo lesi kadai ka jeng plilat ublei ba kanwan biang patkum kane kalat mo ba ublei unkta kan yaki para breu mo baki don ka jeng sngo ban yarap lani ban yasning lem kumne hi kalong ho na do padang kha ide twins tamba ita ini ide first te ita ide second te ita second te la khalat khamyo ban te ini pada de hang ta kan yo ino ya kan ka jengka jong kan ka khmat jong ikan harin sipos ngi kishin rang baru arngut ka jeng kerpat jong te long da ka jeng sngorit te long kum ta kan mo ngi kwa kan ban persang mo la da don kala jeng yarap ba ngadon ka jeng thang le se ba yo long kum ta kan mo ba hakano kapur ngimla ban tip kum kibru yo katap ya ka khmat lene yo mo kadon ka te ngi persang kan ban pek ya kinius ki ba judon mo kilat ki ba ajing yarap ti kumta ngaru kan nakaliang jonga te nga persang kan mo banwat ikini kilat ho te kaweru napo bansara te hadina tu nga hamlet syuk mo te namangam sula kan kata kabor jonga mo ba kata ka jinglut kabun te kat bakamta pede te ngi persang hapo natralaya te ngale ya natralaya ru ka deitang ka jeng persang jonga bangan sulit keli bal kala ne ladala te long bangin yo banwat ya kalat kalenti kan kumno ngin ayu mo namar ba idang rit yo dangla te hendre ngale hapo natralaya ru ki ong kumtahi ba mla re ban semar ya shane shapo shlong ki pha ba sugu hati kan ngampat jo persang raya kata ho naginong ikmate ngala persang hi namba kalung kumta kan mo ka jeng a jong kipat kam kot raken mo ban ong ba hadu ban dap kata ka jeng sumar ya ini iklung watang hang ne haslong hiru long kam dap raken ata kada kan sngo long sonang raken mo ban ong ba ngin wat lat da kumno pat ken ngalu badang kha ngadu ba harus nam lockdown snam ba ar mat tu haka lockdown ba arsin tu deh hatu kapor udon arsnam steng tak blesibo